Cak siat arngut kin nong tu mobile phone. Kajing jur bad jing jelai palat kin nong tu hakini kisngi. Kalalong kabashir kai shabab palat. La kalong hasor nehan nong kendong ru. Kawai kajing jia hakastep jong ka laitrik u agos. Lai tu baki pulit jong ka Guwahati. Kila ayok ban siat ya arngut kin nong tu mobile phone. Katkum ki khobor ki bakam dia lai tu ba uwei na kini ki bala syak siat. Latip kerteng ya ukum umahi belhak. Ubaladon kumba arpulais nem karta. Ubala syak siat na ki benta jong ka kejat. Bat kani kadai artat haki benta jong ka biru bari kabalaja hakopor kumba arsan pau ai por menstep. Ya uwei pada latip kerteng kum u abjit rabha. Ubala syak siat hakaju hi kastep. Haki benta jong ka pani ka khati. Kabahap haki benta jong ka sor Guwahati. Kadau baki pulit kila siat ia kini ki arngut. Along bakila persang ban peri nakak di jongki pulit. Ia kini bol arngut la rakno sya Guwahati Medical College Hospital ban yo ia ka jing sumar. Katkum ki khobor jongki pulit layatu ia kini boro arngut endang don bat hi hakak di jongki pulit. Namar an penlong syah ka jingkeli yaki yo le sedang don ki wei pade ki breu ki badon matalang hakum kini ki jaj kam.